Khasi Students Union Sohra Circle ka la leit ban noh jingïarap da u khaw sha ki 58 tylli ki longïing jong ka dong pdeng shnong Sohra. Mynta ka sngi 23 tarik u Jymmang jong u snem 2020. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u rangbah shnong bad ki executive member jong ka dong. Shisien pat ïa kane ka shnong pdeng shnong ba mynshuwa ki bnai ba la dep ngi la ïoh wan shisien na ka liang jong ka Rural New Trap 8 CV19. Te bad na ka liang ka seng mynta ka kynti na ka KSU Sohra Circle ka la dei ka sien kaba lai kaba ngin ïoh ban wan sam ha ki shnong ban ai jingïarap katba la i bor ba ngin ïoh ban ïarap ha kine ki por ba dang don kane ka jingpang COVID-19 kaba ki nongshong shnong ki la kwah bun ki jingeh ha kaba dei ka kam ka jam, ka ïadei ïathied bad kumjuh kiwei ki kam ruh. Te nga pdiang burom ïa phi baroh ba phi la ïa poi ha kane ka sngi. Wat la dei mynkynai i jingai barit hynrei phi kloi ban ïa wan. Te ha kajuh por nga pdiang sngewbha ïa i rangbah shnong jong ka pdeng shnong ba la kloi ban ïa sngewbha lang bad ngi ban ïa don ryngkat da ka jingdon ryngkat jong i, i sngewshngaiñ bad i sngew ïoh mynsiem. Te kumjuh i president jong ka KSU Sohra Circle i samla Mesada Bors Campbell iba la don ha kane ka por ba in sa ai shi kyntien ar kyntien ha kaba dei bad kane ka bynta. Ka burom kaba khraw tam ka long sha kane ka seng KSU Sohra Circle kaba la noh synñiang na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad ki jingeh jong phi nongshong shnong. Ha kane ka por nga ai khublei kyrpang ïa president, secretary bad kiwei kiwei ki dkhot jong kane ka KSU Circle. Kumba phi tip hi, ha ka por kaba mynta ka dei ka jingeh kaba khraw tam kaba ngi ïakynduh ha kane ka por kaba ngim ju kham shem mynno mynno ruh ha ka karta ka jong ngi. Ngi dang ïohi kum ïa kane ka jingeh. Kane ka jingeh mynta kaba ka nang ïai bteng ngi kynduh kat haduh ba la da khang dam ïa ki jingtrei ki jingktah jong kane ka ri India bad kumjuh hapoh ka state jong ngi ha ki shnong. Kane ka buh ka jingeh kaba khraw. Te ngi ïohi hi na ka por sha ka por bun hi kiba la ai ki jingïarap naduh kine ki politician, ki organization bapher bapher ki la ai ki jingïarap ïa phi. Hynrei phim dei pat de ban don kata ka jingsngew ba phi sngewpahu. Namar ba phi i kumba long mynta kane ka jingpang jingshitom ka nang jur. Ngin hap ban pyrkhat bha ïa une u marbam uba ngi ïoh na kiwei. Wat nym pynleh noh ei. Ïa i rangbah shnong jong ka dong pdeng shnong bad ba burom ïa phi ki longkmie bad ïa phi ki nongshong shnong jong ka dong pdeng shnong. Kane ka sien ka la dei ka sien kaba lai ngi la wan ha kane ka dong jong phi ban wan ïarap. Te na ka liang jong ngi ka seng mynta ka sngi ngi la ïakren bad i rangbah shnong kaba ïadei bad kane ka jingsam khaw, ngi la aiti hi i ban jied ïa phi iwei pa iwei ki longïing. Te na ka liang jong i rangbah shnong da kaba kylluid mynsiem bad ka jingtyrwa ka jong ngi, ngi la pdiang wat la ka dei ka jingïarap jong ngi kaba rit. Ha kajuh ka por ngi dei ban ainguh nyngkong ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Kumba ngi long kumne mynta, ngi ïeng mynta, ngi dei ban ainguh khamtam ïa u ba u la kham shym ba kane ka jingpang ka kham shym pat la poi ha kane ka ri ka jaitbynriew jong ngi, ngi dang lait. Kawei ngi dei ban buh ïa ki jingduwai, wat la ngim tip sa katno une u khñiang jingpang un neh, la ngi kyrmen ba une u khñiang jingpang un ym neh, ba un ym wan tap lup ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngi ka seng hi ngi dei ki seng khynnah samla pule, samla jong ka thaiñ hi baroh kawei, da ka jingkitkhlieh ngi la wan bad ngi la jied da i bor i barit jong ngi, wat la ngi lah tang hyndiet, da nga ngeit skhem ba phi phin ïa pdiang i jingai jong ngi barit. Tang kine ki kyntien. Khublei shibun. Em slem.